Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Joint Action Committee Master Role Workers Union haka arpo pratrek unai wing jarapsan kala IT da ka jingtho sa menteri rangba ka jala u Konrad ki sangma ba Khot Ïakren de ki nongelam jong ka Joint Action Committee la kumno Shwa ka spotrek uno pra jarapsan ban yeteriatai halor ki jingdawa jong ki nongtre Master Role haka jingkran bat kila pathai kubor u General Secretary ka Joint Action Committee u ba bemper lindem Ulong ba Lada menteri rangba Khot Ïakren neki Shwa ka sipotarek uno pra jarapsan ki nongtre Master Role kin pelong da ka jeki ba klempo singi hakamat ka Secretariat Ïakren ba baro Khot ki nongtre jong ke Master Role mo nagadi all over Meghalaya Ïakren ba usia mo sngap ek ke jing dawa ka jongi ba Khot no sakamit jing Ïakren haswa ka sipotarek Shwa sipotarek kumingra keren ha atpartrek tada omdan kanu ka jing Ïakren Shwa ka sipotarek mut kandan kan nilarai ru ba kandan ka jing ya song straight menap Miet kumingra omin Peit Christmas apo Habar Secretariat dengan saya Ïakren di usia mo sngap ya yangi kiberit ba keren ba Peit ikini ki isu baro mat kidon away kadai ka florid ba pending bikin parsial kadai ka florid from October 2023 to 2024 kata kadai baningkong baki idawa baki dei bensil de kabar kadai ka kertas song thai kamdei ban palat ya kan repusan kumba kila nilai kren ba kanum dei ban palat ya kan repusan nomor bidan ki department mo musikren no kila violate ya ka order jong governor usain hajar khandai deh hajar khandai kat nomor bau lasain ba kendei ki bestri kum mastrol kimdei ban palat ya kan repusan senam bidan ki department ki bala pensong no mo ni kum kata ngi iwan dawa ba ka government kan Peit ikini hi in dawa ba ikani ba government governor la ai mo ka jingbet ban chong thai 100% senam te ka balai kadai ka EPF mo ka Employment Provident Fund te bikin sale mo yan yangi daga dan ka jing chong thai mo kandan ka jing mentoi nomor ba wi kum ki mastrol kimdan ka dadak song thai kimdan kanu ka jing yo nong kalong musu song thai no kumtu te ngi dawa ya kita ki benefit bat gawe ru kadai ka VDA mo ka VDA ka bakla pen kut no hubnai October ikwa bakan pen jaj bet kum ka juyat kum dei bangan sakut mo mar kum ki ong ba kin bakla herdor kamar bam rei haru menta kum syukran no kanunu kamar bam ko padher te ngi dawa bakan pentrai kam yang biang ke VDA ngi aipor spotrek kamut kuming larai ka arpar trek khmat bubun balang larai ka arpar trek bangin aipor spotrek bon Khot yangi sakamit Ïakren ada kamdan kanu ru te ngin sarai da kumui pa kajing ni ai jongi fistu he bu siam menta udang bun kam plus udang I kumhinius ni udang dan cicipura mo inum yo ban yo ka appointment kam dei busuk te na kaling jing ai ka appointment du menta si bat kam mandam kalong ka bon Peit bon Khot no yangi kan dong dadang ibu dang ka appointment uncim sting dadagi ai ka mandam hojo apor te mut ka uncim chai kata kan Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya chongi pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba ba phinyo e ka license phila ban apply ko online link ba ko website fastcus.fssai.gov.in da ka ba pi hap an upload ru te ki kot kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong phi phila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer Habar ke district ke badan Meghalaya lat no tang is khasihers phila ban let bet chak office terekam jongki ka Commissionerate of Food Safety ke badan Halowa la chumya nakabenta ka kot ka khya kinong bam nong di
lawan Rashapi dengan Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bat belakershan dengan Food Safety and Standards Authority of India.